ong u kandidat ka VPP bakalong ke ka bangidei ban sungu bat burom yakinong yalam ki belayale ban yo yala ka jong jylla henry kadang don ru ka jing duna haka jylla ba mynta bat kata kalong ba kam don ka jing yo ijingai ken mau lada ka jylla kam don ka jing yo ijingai ka jaj ben reu kan satlor hi suki kumta kane ka seng ka yang ru na ka benta kane ka mat namta ka jing mentoi ka banwan ka we na kita ba kalong ba de megla yo ya jylla ka pura kita ke nongelam jongi how to snam khat khandai spa nyu puar kelai lamingi hot gisroban ai ka pura meki ba kelai khi persha ka jylla asam ban penyo hangi ya ka jylla ka pura nei ka bas ngusi pat kalong kem sham don ya ka jing ijngai ban yo I ka e ka banja ya ka jylla hadin sopo hadin sanpo snam ban yo ijngai kalong ka don kam hadu kata but haba kren shapang ka jing ijngai us em solomon wang kamno ka ri bat ka jaj ban riu ka bandan ka jing ijngai kan sa shuja ngai ka ri bat ka jaj ban riu ka bandan ka jing ijngai kan sa shuja ngai ha pan yalam yaki wat sayo shahat ki bai don bat ngi kene ka pot ngiong kan ni ka lynti ka ba kita ke kinongelam kilelam leng ba kini kisnam barok lalit no ki long ka lynti ka bandan jingkyrmen ka lynti ka ban pelang ya kan ni ka jylla jongi bar ka jaj ban riu jongi ban sa shuja ngai ngiting yong em ka bom la bolong ngi sedang ya kan ni ka party pada ngi sedang ya kan ni ka party ngi don ya ka jing ijngai ka jing ijngai ka jongi kalong ya ka ban penempat ban penpapat bat ban penkalador kita kini ke lightly ke ba ka party ka don gom ka jing ijngai badai kini ke lightly ban penempat ban penpapat bat ban penkalador kan ke ban yalam ya ka jing ya nanti ka jong ka party ka ba terang bat ka ba angnut ban yalam ya pi pat ba iwe in nong song snong iba kodor hagani ka jylla ka it nak benta ki salpo ki sanpo snam ki banwan kom ka party habang itep shai ba habam don ka jing ijngai ka dri ba ka jaj panriu kan sa shuja ngai ngingi ong em ngin bono do full stop bangin ya bat yalam da ka lynti ka badon haka ka jing ijngai ya ka ban penempat ban pen bhapat bat ban pen kaladur kata kadai ka ba kwa bangin sngoto ki parlok balai baka voice of the people party kami lada kalenti ka bangi ya kalong kalenti jong ka jingkyrmen kalenti jong ka jingsngan kita kalenti ke baki way pat kilailam ka voice of the people party kanumi nganum yang hangne kapor nganum yo I haga jingem ka jonga ya kanika snong mo ya kanika snong ka bangi don menta